Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Dak. U MP jong ka Tura uba dei ruh na ka seng Indian National Congress INC, u Saleng A Sangma, ha ka 12 tarik jong u Lber u la ong ba ka jingïakulmar ha Garo Hills kaba pynlong ban pynsangeh shipor ïa ka Election Council, lehse ka lah ban don jingïadei bad ka saiñ pyrthei. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la ïakynduh ïa u Lat ka jylla, u CH Vijayashankar, u la ai ka jingïaroh ïa ki pulit jong ka Meghalaya kiba la lah ban teh lakam ïa ka jingïakulmar khnang ba kan ym jur palat. U Saleng A Sangma u la ong ruh ba u la ai khublei ïa ka tnat pulit bad ïa kiwei ki tnat sorkar kiba la trei shitom ban wanrah biang ïa ka jingïashongsuk. Haba kylli ruh ba lada un dawa ban pynlong jingtohkit, hynrei u la ong ba ym pat donkam ban kyrpad mynta namar ka aiñ kan leh la ka kam katkum ka rukom. Bad ruh kaba la pynpaw ïa kane ka jingsngew jong u hadien ba la pynsangeh noh shuwa ïa ka jinglong election MDC hapoh ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC.